Ïa ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman ha ka jylla bad kiwei kiwei ki jaka kaba la ktah shikatdei ïa ka shongsuk shongsaiñ, u MLA ka Nongpoh mynta ka sngi u la lum da ka jingïalang bad ka jingïakynduh lang naduh ki nongmihkhmat, ki nongïalam niam, ki nongsynshar shnong, ki kynhun seng bhalang, ki longkmie longkpa ha Circuit House Nongpoh ban ïaphylliew jingmut ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka district bad khamtam ban pynkhreh ban tem ïa kino kino ki jingïakynad ne ki huri hura kiba lah ban mih ha kano kano ka por kumba ki ju don ki briew kiba thmu ban wanrah ki jingpynkulmar shnong ne ki jingïakynad. Ki nongïalam kiba la poi ha katei ka sngi ki la pynpaw ruh ba kum kitei ki jingïakynduh ka long shisha kaba donkam ha kum kane ka por, wat la kim pat don kino kino ki dak ki shin ka jingïakynad ha ka them Ri Bhoi. Hynrei kum ki khlieh nongsynshar, ki nongïalam niam kiba don ka jingkitkhlieh, ki dei ban long kiba lah ban tem ïoh jia ba ki wan ki jingïakynad ha kano kano ka por, khamtam ban phai sha U Blei kumba ka jylla jong ngi la tip kum ka jylla ki Khristan. Ka don ka jingkynduh kaba kyrpang ban ïa phylliew jingmut, ban ïa byrshem kumno ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ hapoh jong ka them Ri Bhoi, ka jylla hi baroh kawei. Kum uwei na ki nongmihkhmat bad da ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ki para MLA jong ka them Ri Bhoi, ki riew rangbah, ki rangbah shnong, ki nongïalam balang, ki seng bhalang, ngi la ïoh ban ïa phylliew jingmut ha kaba ngi la shim ïa ka rai ha kaba ngin sa ïakynduh biang shen ha kine ki sngi ki ban wan na ka bynta ban pynthikna ïa ka kyrteng jong ka forum kaba ngi la ïoh ban ïa mynjur lang ban don kawei ka kynja komiti lane ka forum ka ban peit kyrpang ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ. Malu mala kumba la sngewthuh kum ka peace committee lane ka kynja forum ïa kaba ngin sa jer ka kyrteng kaba pura ha ka meeting ka ban sa wan. Bad la shaniah ïa ki hynñiew ngut ki convener na ka bynta kane ka meeting ban pynbeit ha ka por ka ban wan, kaba kynthup ïa nga kum u MLA jong ka Nongpoh, nangta na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, na ka liang jong ka Ri Bhoi Dorbar, na ka liang jong ki seng bhalang, na ka liang jong ki longkmie bad ki kynhun balang. Te kum ka jingmaitphang ha kane ka por ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine baroh kiba la shim bynta bad ngi ngeit skhem ba ha ki por ki ban wan ha kaba ngin sa ïoh ban pynlong ïa kane ka forum na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ na kine ki don shibun kine kiba ngi i ha kine ki sngi, ki jingkyndrum kyndram la ka dei hapoh ka district ne ha ka jylla, ha ki jylla ki jong ka dong shatei lam mihngi ka jong ngi. Te kum ki riew rangbah ki longkmie ba don ka jingkitkhlieh, ngi sngew ba ngin hap ban don kum kane ka forum ban ai ka awareness lane ba ngin position, ba ngin pynkhreh lypa lade ba ki jingjia kum ha kiwei ki jylla, la ka dei ha Manipur lane ki jingjia ha Nagaland lane ki jingjia ha Mizoram lane ki jingbym shongsuk shongshngaiñ, ka lah ban dei lyngba u drugs, ka lah ban dei lyngba ki jingshah banbeiñ jong ki kynthei ki khynnah, ka lah ban dei shibun kine ki anti social activities kiba don, ba ngin lah ban rat dyngkhong lyngba da kane ka forum kaba ngin sa lah ban form noh shen. Te ngi kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong ruh ba ngin sngewbha ban ai ka jingïatreilang bad ba ngi appeal sha ki khun samla, ki rangbah shnong, ki longkmie, ki longkpa ba ngin ïaleh katba lah ban kiar na ki jingkyndrum kyndram, te hynrei ba ngin long ki nongshong shnong kiba tip briew tip Blei bad ba ki wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ katba lah hapoh kane ka them Ri Bhoi bad ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei.